Kublai phi baro kini kilong ki kubor bam takasngi. Hadian ka jinglong jingman jong ka dong ka than rani kor ha ka baki pat ba kim don jing it ne jing isen aishu ya ki do do wa ha ka ba bon sien ki ju penyap dusman da ka ba berbi siat bom pen hap jar bat ki we ki riu rang ba jong ka than rani kor ki ba iet ka kam khwai kum shi benta ban te lakam bat ban penne pensa ya ki do penat ki la seng ya ko ka seng ka batep kum ka sunjuk ki nong khwai do kha Ranikor Civil Subdivision. Ya kini kesenjuk laseng ya ka haka artrik urisau arhajar arpsan bar kejung temu jeng kesenjuk ban seng ya kini kekenhun kalong ban penne pensa ya ki do penan baro ki ba im hapo ban penroy ya baro ki jat do haki wa he bar ki wa rin ki ba don haka than Ranikor. Ban pen sotho ya ki pat ba kumno bakin it ya kamay maryang lingba kajing penne pensa iki do bar kumju ban it lane pelong jingelang ai jing hikai awareness habaro ki dong kathan jong Ranikor subdivision tang kata kasunjuk kadonru kajing tmu ba lingba ki wa on pelong kum kawai kalat kamai ya ki pat ba kadong kathan hadin habut Kumta kesenjuk kalakhang persya ban penyap dusmon ya ki do habaro kawai ka Ranikor Civil Subdivision nadu ya ki wahe barki warin da ka batong ten song kawang lane pen habjar siat bom lane sum ya ki do kha ha ka pormir bat baro ki jat dawai bi bat kala maham ting ru baladalam ya ki biyale persya ka senjuk kan pensitom kat kum ki kendon an yang jonggi mo kung ka sunjuk ki nangpa juga subdivision Ranikor subdivision namar ba nga de we lagi nangkwai ba hatu ski ngali kwai te warilang te don tu gi nong krong ban san pho ka sim ko bai li kwai warilang panga kli balai bi sim kan diga bai krong li kwai aju bab laki ko long bang sim bangin pet ai frontier pan jaga warilang aset bom habjar pa kunta terta te hendai masusi na kaliang jonggi ngitip ba na kaliang itu ginong krong te gia khu ba git hadu menta idon ginong sket bom yo te warilang bak set ka por meski handi sket ka por ben me te na kaliang jongki volunteer buron hangte sistem yo ki ben le por mit yo se kan mi kan dogo jimun sao ata ka daw gilap tha ani so bhawa pin yarap lem pen pilam te handi por somon ong ka pa jing te ginong sket bom barbor seli sket ka por mit so bhawa sage no te kan sket bom ani syakmar subhaba itrilang bagi kumka sunjuk nang bagi nyon penroi di do bawa parhaju ka poru senter ka warilang ka hap tu nong na station neng hadu mentar bidon go penhap jar man ka sim ka met hang te don ka we ka thoi nyang pon yu ong ya ka brit ya ka jar nang te hadu mentar kim parsai men sir ibu men mir ibu te ngiru na kaliang jongi ka sunjuk ni salik krenik ti yang te bagi se no mador ya kan diga penhap jar bagi trilang bagi kumka tunjuk. Adin juga jinglong jingman yung ki kali kadong katan ke yung kamtam po Ranikor subdivision bagi briu kim ichu babon ki bala kwa man piap jibor ya ki do wa kata du bon ki wadu ilajan du jan ya ki ding don yung kin jaba im po na kata kadang ila yakut ban form no ya kanika we kasenjuk po yung Ranikor Civil Subdivision kabang ilajer ketengika senjuk nong kwado ka Ranikor Civil Subdivision ya kabang la form ya ka hak arterik bina September yung taus nem araja rapsan bat ka jing temu ka jongi habang form ya kini senjuk ka long banikong man penne pensa ya ki do baro kin jabe im hapo baro nanta ka baal kalong ban penroy ya baro ijad do ha ki wa ba ki wa duit ki badon hapo jong ka Ranikor Civil Subdivision nang ta ka balai ban pensutu ia ki ba ban i ia ka mariang leng ba da ka jing penne pensa ia ki do bat kum juru ban bangin lalej ban penlong ya ki kinja awareness program mani public meeting habaro kidong kitanjong ka Ranikor Civil Subdivision nangta aga juga por ka jing temu ka jing kalong bangin penlong ru namar taleng ba jong kini ki wa ki badon po ka Ranikor Civil Subdivision kum ka we na kilat kamai ya ki paj ba ka dong katan hadin habot amunta hadin habot
nang ta ban kamita kalong bangi lak hanglat no ya baro ki jadi penyap jubor ya ki jadi habaro kawe katai yo karan konstitusi kata kalong nadu batong kensong pen abru kawang lani penhabjan nusiar bom lani sum ya kidok pon menmin barbaro kijaj dawai bi balong bi apo kata kalong ka thong ka jongi tu senjuk bangi de bana badadin kata ni la yakut ba insya tang ban wai